To hagane ge sngi pat ngi ai ngo yo blay. Bagane ke bangan keren shepi kedeka Jinghikai ke bangan simpat na kini ge apostol baro. Ki bangala keren shepi kat bangala ban ai ge jingtip ya ki bubun. Ya ge jingim jong kini ge khat arngot kumno bau blay khat iki bat kumno ru bau blay u legit iki na ki jaka baper ki jinglong baper na ki naga jing yekendu jongki ki ba har kom haga jing im bat kumno bau blay upun long pat iki baki naga jing hikai ke bakraw yega jing im jingi te shwa yega bangan keren yega ne ngakwa bangan shim kebu haga ni ke porban penken mau biang ipi na ka benta kani ka namar benta ke sngi ke de Friday masai ke sngi ke de khat pratrik kabangi lapen benapat ba aga bangi khot ye ki brio baro bagin wan chegane ka jingduai pat ba kabangi penlong hangthi hapo Pinebrook hangthi hapo umbang na Pinebrook bat ngi la pen kre igane bangin dan ke jingduai lang la sai ke sngi na du chpo buje step te ha ka jingi dei bat gane ke jingduai kumangi la deb ong sheki bobon bangi pen kre igane om na kano no gadaw ngipen kre igane mdei setia na gadaw bangi kwa ye ka banya pen benapat ba banya mau banya pen ipat ba bangi duai mdei kata ke jing thmu ke dei bangi kwa ya ka bangin khat ye ki brio baki bangai ki brio ke bedan ke jingkit khle ye gari ba ke jaj pen rio ngio iba mnalanti da ka waipat dei tang da ke jing duai te dei na ke ta daw ngi penlong igane ngange blai ru yo i ke jing thmu ke jingi mangi dan ke jing thmu ke bangi kwa ia ka ban le nam ta gari ba ke jaj ben rio but kum ki bangen ngimla setia bagin ya pertashe ki sarkar banya yang persha ne banya le iki kamban perta surak la ne ban le ik wepat rei ka bangi don ke dei ban perta show blay ban khat yo try ban perta show try ba don bor ban penkla ya gari ba ke jaj ben rio na ka jing jat she ke jing buram ka jong blay tenga kwa agani ko porban khat ngo bahai phi shagani ka jing duai pat ba la shai gisni ga por shpo buje men step bat kat bala ngin le ye ka ban penbiang ye ka sound ye ka jing tem jing put ban money ba di ro yo try ban penpanai ka jing kraw ga jong play bat ngin la ru ye ka ban wat kmat jong play daga donot paro nget kan le gisni jong ga jing duai kan dai gisniru kaban penlong iki brio bakin snotu adu kan no gadon gador habangi wadi ka kamat jong play tenga kwaru agani ga pori kaban pengan mau biang ifi kendiat ba ngi klempen kre setia ya kabam na ka benta ki brio tengi la penbenaba ki brio kin wan rahi la ga jong kabam nang ta de ngi la man ai tang ga sha aga por jan me te ko wai ka banga kwa bangan ong ifi ga dei ba pin ra la ga jong ka jing siang ha ka ba le sila da pimio ban chong gi shuki ngila ban chong amadan bat ngila ban long light luon ye ga bangin duai ngila ban yang ban ya ne ban dem kho siu ne kat bangi la te ngakwa ban ong i phiru ba ngi pen kre ye ga ne ka jing duai ban wan ra i ka jing duai bakum gi bangen ngi de ye ga ban pendu ye ga jing sngo kerpang rei bangin ye long ko wei be ye ga men sim jong ga jing dum kanam la ban yang ha bagi ya long ko wei tenang ta de ngakwa ru bangan tip shipi ba na ka benta ki tu ki bamdan kali ki bamdan jingla mo ban poi shikti ki jing duai ngilapan kre ko we ka bas bat hot ngilapan bena bangin simpai kalin rai hadin bangila ya keren ba ngipen kre ko we ka bas kan yang thia jingking maulai bat ngi kwa ban ong fi ba ngilapan kre ini ka bas na ka benta ki tu ki bamla
ban let ki bamdon bai kali ki bamdon kali ngi pen kre e gani bas pimdon ka man siu bai bas pimdon ka man siu pisa pila bin kiu gani bas bat let bat wan ngin pen kre ya kani ka kali na kam ta chong pi to bleun kur khui pi ku ble shibon e te ha gani ko por ngan ya lambiang e fi sha gani ga jinghikai ku mangala dep ong aga jingi dei bat ka ni ga jinghikai na du besdang ngala keren ba aga jingi dei bat ka jing shim ya gini ki kanar ngut ki apostol nga aga wai gisngi kat bangadang pude gini tin ga jong play nga shem ba kini ki kanar ngut ki apostol kidan ka jinglong ga prepare bat nda ba nga play jing mot ikini nga snut ho ba balai ba blay u khat ikini ki kanar ngut ki briu ki badan la ka jong ka jinglong laka jong ka kam ka jam ka bagi tray laka jong ka jing im jong ki ka bagi im bado bleu khat lang ki apa ka team ka jong Jesus Christ bagi nong ki senran bat naki ujet bagi nong ki apostol but adin bau penong ki kum ki apostol ki bakrau tam apa ka jing shekri play hagani ka pertai nga perkhat ye gane bat ngayo jing hikai play ngalap bahabau jisu uduai baru jet igni apostol bat kerpang na pedeng jong ki bobon ujiet tang khat arngut ngalap ya gane gwe gi jing shisha balai ujiet khat arngut nga syam bakini ki khat arngut ki dan ki quality lane ki dan ki jinglaw ki ba ngan ong kum ne ka jinglong jong wei po wei u apostol u Petros u Andrew Yohanes u Jacob kini barakhat kidai ki bau jisu ulabo bakini ki jinglong kidai ki bayang hagadur jong ki jing shakri blay ki bangidan menta kawaina ki jinglong jong ki karung hagawai ki jing shakri bat ngakwa ngan ong ifi kani rap ifi wapin sngot ho ngam tiap haganong rukam ngalan pen syai fi kamat ujisu ujiet ye kini ki khat arngut ban pen i bakini kilong kadur jong ka jing shakri play ka badan hagawai pokowai ka balang hagawai pokowai ka ministry hagawai pokowai ka jing shakri play ngan sa pen i ne nakata daw nga snutanat bahaba nga perkhat agata ka rukom haka jing lap jonga kumbakalong haka kitab jing pen pau ye kituki balang baro ki bau jisu kuren hapa u aling bau Yohanes bakitu ki balang baro anyotuli kidegi balang ki badan kedur habaro ki balang kabamut kawai kuai ke balang kadan jing dai bat kitu ki balang kaju rukomru abau jisu jet igini ki khadar ngut kini kilong kedur kabangila banyo i bakawai pakawai ke balang kadan hakawai na ke jinglong jong kini ki apostol nganget pisai kata dengan pen i agani ke por ia ke jinglong jong Petros kat bala ngan pen i bakani ke jinglong ke jong Petros kumno bo jisu jeri Petros bat u Petros udai u apostol bat tungini pet ia kene ke jinglong jong Petros ka kala bandan haganur ka no jing shekri what how briu shimet ro kala bandan gane namar hagini ki kadar ngot dan ki briu ki balong kum kini ki apostol hi nga i babdan syo de ki pat tang hang ne hi tikaba ningkong ka bangini pet ang ne gadai ka jinghikai ka bangini yo naw ni Petros ulong ka dur ka bakumno haga jing shekri play ka baningkong pinio i bau jisu abu jiet yo Petros ka baningkong uday brio ubatray ka kam tong dokha kata ka day ka bangayo i utray ka kam tong dokha Pi utray ka kam tong dokha but habau utray ka ni ka kam udan ka jing sngot ho
kat tu kat ni ia ke dokha. Baru jisuru aga por bau khot eu Petros ule kamba da ke betong dokha. Kata ke dei ke jing start ke jong Jesus Christ habau jiet ia ke apostle. Ujiet dau nong tong dok ha ule ka kamba da ka bau pengat igi dok ha ban dalayo igi dok ha ubret igi dok ha balu ong menom long shu nong tong dok ha menom long tong briu komot ujiet uni briu ba un sngot ho ia ka jing shekri blai ha ga dur jong ka jing tong dok ha ka jar ka lieng ka rukom tong igi dok ha ban jet igi dok ha ban nang ta de ban ngat dok ha ban banum ngat dok ha usngot ho i gani but ujisu ujiet eu Petros ka banengkong uday brio betong dok ha pi ka nega de Jinghikai ga bakrao bau blai ujiet i brio mo ki badan lala ga jong ka kam ka profession ga jong ki te ga Jinghikai ga mga kwangan pani finang nega de ujiet eu brio betong dok ha ka baar pio i ang ne bau ujiet eu ne brio da day ubanang bestat haduk kata day ka mga yo i bau Petros day brio da pipule ke gospel ke jong Lucas lu nang besan sa pule himapi bau jisu ujiet u naga jaka ka bau klem ngat do kha bal ule kambada do kha nang ta da pipej ba yo no brio pilap ha ka kam jong apostle ba yo no brio la tip bau day brio ubam danang da start mo ko Bible kong ha ka lanong ko sau kam apostol ka khat ka khat lai ko ong haba kila khmi thu ia ka ga jing shlor ka jong Petros baru Yohanes kila sngot ho bagi long gibriu gi klem Jinghikai bagi babiet kila snopla hanre kila ithu iki bagi judan lambalu jisu hagi we ki kintien na dengan syukran baik o Petros ude brio ubam danang the start lesi dadon ke kretan dadon ka taka mau kata ka jing ke degree ki ba kumbaya don lang ki wei bat ngayo i ngane ba balei bau jisu ujiet yo no brio naga jaka ka ba shulang riu pai ba naga jaka ga ba nang umstat pen malu ujiet yo no brio fi ka taka de Jinghikai ka bang kwa anong fi kani ka aimen sim ia ki bobonro balada ublei ujiet kat yo Petros ubriu bolong hagani rukom hagini ki si danru hagi balang hagi jing shekri play ki brio ki badan kum gane ki jinglo ki bam dadon ka kam ga jam ka ba lesi la badang no kim da day kita ki badan ka kam ga jam ga ba kraw lesi ki badan ha ka kam ga badan buram ka ba ar kim da day ki banang mustat pen banu play ujiet iki bakum kita ki brio nak ta daw ka day ka dur jongine ki apostol ka day ka basungut nat la da pen pej kani ka naimen se me pi balada pi shakri yo blai la fi den ka kam ka bagi brio kim na nyau buram rikan mau jisu lejiet yo Petros nang ta bar ka ba ar la da fi dadan ka jing la da fi mi na ka jaka ka ba pim da nang da start adu kata kan mau ublai da pej kata upej ya ka jing tumu ka jong ka bau dan kum ka jing khat ba ule wat ik brio ki bau yo i ka da no jong ki ba ka de ba biang na ka ta ka jing shakri tenga kwa anong fi don pleng jong fi yang ne nga kwa anong fi le si pim da don ka jing nang jing start pi mi na ka kam ka jam ru le si ka bam da de ka ba don buram nga kwa pin yo men sim nau new brio bau play udang sayo ubo nong nong yalam berat ba ha ka kam ka jom play tong ini pej ka ne ka por sakawai de jing long ka badan ho Petros ka banga yo i le singa num de pule Bible shibon ha ni jing kren na mangala kren boni ni apostol ha ka ni jing kren jo ka wai ka banga yo i ka ba don ho Petros ka dei ka jing long piu new brio udon ki jing long ki ba ladangan ong bet kim da dei ki ba itnan ka wai ni ki jing long jong u de bolong raf ba no brio long raf mo bolong ba ba bolong khor no brio u bolong manong kom no ulong kar kom long jong u gade ka ba itho i ba u ne brio de ba u ba ka jing long jong u gade ka ba kham long
ong na ubak lumar ay garukom long ma piyo I garukom kren jong u garukom le jong u haka porbo but yu jisu teng teng yu ibau kren lumar piyo I teng teng kren ke gabam de long korba but ngalingo bau jisu jet unu brio fidan ki jing shikri ngayo I ni sngi ba kidan ko mini jing long korba kren iktin ge jong ble ai e ba ngai iki kren ki hit bet ai bet da ka ba e na kwa nganong fi ge ne ko por wali klen u ble jet igi ba kum kita gi brio ia ka ban shikri utrai kamot apok balang ngidan kum gini gi brio kiba kor kiba e padu blay panwan dori ki sugi jai kawai kaba bahaga bangayo inu brio kabudan galang unu brio dan ke jinglang kaba bed pad ulang frank nu brio ubed nu brio nabi pet yo Petros pinyo iba unu brio bed unu brio ba ubalang frank kita ka dikaktian kaba sungotanat ba fi brio balang frank de brio bakren Kuran bet yaga ega busu to. Pikin mau yo Petros de mo utu uba akapor bo jisu ya lam su tu lum to jing keladur. Dau yo I bau blay pen keladur yo jisu akapuram ke jong u bau yo I yo Moses but yo Elijah ki yang lang. u Petros ukren. Udah beri bom la set. Ong no ubalong vokal adu kata keren ke keren. Unut banong kat ia gani ga jing yo I ga bamayan. Unut banong yo Jisu try up ang dengan sinalai teligi yang trap. Kawai yo me, kawai yo Moses, kawai yo Elijah. Klem sengut ho keren ke keren. Nama rupan I ga jing long jong uten rai bu le briu balong frank. Ubo bet, ubo keren bet. Fiyo I kawai ga jing long jong u ga bu le ga day. Haga por ka ba. Lada fi pet baha fiyo I ba u. Ndau kuli Jisu kibriu ki ong ngadai we deu Petros tu bayang ong melong Chris kon jong play be im kren bet ye ge budana ga donot tien yu indau Jisu ya elo ga dur ya deu Petros bo ong try le be dei be hukum yang ngabangaro kan hiang na ga liang fi kabamut ba unu briu dei mo u bamal ga jaka fi lap u deu briu be kren nama udan ga jinglong ga belong frank fi haga jingi dai baga jing shakri play Ngiyo ikidon gi picture ki prepare jong gi brio jong play but uni way brio udon gi jinglong sipon baha u ki bangila ban ong alingo teng teng abang pet ye ga jinglong jong u I kombo umlong fit na pipet I kombo ilong le sela dangi klempat tip ye ga jing im jong u le ne se ga jing khot jong play yo Petros da pipet ye ga rukom im jong u nado ba yisham ba Jisu nda pet hi ibiang balong utawa apostol uban yang nakmado hang tapin sa yo I yo play hang tapin sa yo I ga jing kraw jong ga jing khot ke jong Jesus Christ bangi ni feel day hang ta bangi yo I ga jing long gi bom long bat ngi pen bana ba long kat bau Jisu pet ye ga jing long gi bom long upet ye ga donot baru tip ru ga jing khot ke ega bo unsa long sedien kani ka aimen sim kata ye ga jing shekri blay wat ke jong ahiru banga shait nut ban ong tonginum pen ram yenu aga jede ba ga jing shekri blay namar kibriu ki be ikum bom long ha bo blay la pen im lada ki ai ne kin long kata ga de banga yo ina ga bible fi ko wege jing long ko ba don ne brio ko ba lesi ko bam da snut nat ga dei udan ke jing long udan ke jing long brio ba kata long udan ru ke jing shepting wala da fi ikum bo shlon de udan ke jing shepting kay ke jing shepting ga dei ude brio ba unut ban len ka yu Jisu utieng ban pla yu Jisu wat ha to ka kentei no Jisu la lam yu shi ke jakaban bishari utieng not setiap ban yang ban bat skema ke jing udan jing tlat udan jing artutien fi ke ni ke jing long kapen iru ba hang ne finyo I ke jing kraw jong play biang
Wat ia ka ni ka jinglong ru ujisu utip ba umla. Nagtagadaw ujit yung ni Petros. But usngot ho ba kat bau dang shu long hiu nong bot unlong be kum to. Ringa kwa banga nong ifi ni ko par. Kawairu ko banga yo ino no brio ko banga sngot nat shwa bangan ya chkhmat ban pen isu shu no brio. Kawai ko banga itanat no brio ko dai udah brio badan ke jing sngaret. Udan ke jing sngaret. Usha mai hau jisu abun sen. Kawai lei ke jing sha mai ke bau Petros usha kadai ke balada khor palat ke bau sha keren hau jisu. Yah ke bangangen balada dai mangi ngin jendala no nginom tresho ngin das ngomong ni kata manginom bot syurtan. Kata kadai ke gospel jong Matius unang bakan rio. Nagad khat kaba ar ngan sepulih kendiat. Habau Petros te ula sim kerpang yau Jisu ula sedang man seneng yu. Hinu beri boleh kelumar. Tapi pet bang ni ule ke jingnya abam dai. U Petros usneng ni Jisu. Pi ke tapi perkat bahagala dai ke te kata ke jinglong. Kidan kum kita ke beri ro. Kiba teng ki klet ila ke jong ke position ke bagidan. Teng ki keren wat iki nong elam ki bahajrong. But fiyo iyeng ni ka Bible kong ula sim kerpang kamot kat yu Jisu unut ban khat kerpang syarot. Ban na khat usnang. Uda ong kom no ong isen yela de ko try ka ta kanom lang ya me. Uper khat baga ni ka bau ong Jisu bu niap un sha shitam. Kadai ka bau bakla. Uyai daga jing mut beriyo. Andai fiyo iyeng ni ka ega bajang ni. Dega ba palat ka mga perkhat mga. Mut dur fi u Jisu upai syo Petros u ong gini kitien. Let syadin jangan me u satan. Melang umau jentut yang ana ba mem nyau iki jong blain ri iki jong brio. Mudur fi pinsha ongkum ta ha u pastor. Lada fi bot yu pastor fi syakri yu blai. Apa kata ginseng. Lada fi sya ong syadin jangan me u satan. Khat suit yu khat satan yu. Kandai ka ba haduk kata-kata. Yang ini sini. And then na pipet yo Petros ang ni udah brio ubadan gajing sengarit. Uklem ong uklem dom uklem paik tien usnga bejar. Bapina pudi kalau nang bakat nyo blay yalami usulum jang gajing keladur. Kabapen bau ni brio. Wat la da ule kabam day kren kabakla. Ujisu kren khat yu syaitan. Penban une brio uklem pen paik tien uklem ong blay me kren ngagat kata. Lesi unet sigi para senran nong da nga syakren kumta. Mahagi ni singi syai dong kumta. Harai Petros usut hula gajing bakla. Wadmit upudiang. Badupan ma upai siya uplay. Balay nga ong kata ba usngorit. Na mga yo kan ikuay. Sengabangan pani fi gajing sengorit no brio. Nga siya sutunat ino brio bat nga kwa finyo Jinghikai. Pila pi syakri uplay ay haga balang ka papidan na gajing syakri uplay. Gini gajing lang gede bandan. Nga siya sutunat ya gani gajing lang lakloy jong Petros ban piniang. Ya ke kabalapan iyo. Pinapuli na ga Bible na ga shiki Galatia. Wat hadin ba ula de brio bakraw. Ula de apostol ba nakmat do. Baru Jisu jet yu. Bunong apostol rang ba. Napipet aga shiki Galatia ga lanong ga banung ka ba lanong ga ba ar. Na ga khat ga ba khatway. U Paul daulet sa Antioch. Ukuran persya yo Petros.
uang hagad khat ga bakhat sa uang habang alayo baki klem ya bet kat bakum ga jing shisha ga gospel ngala ong hau kifas kamot hau Petros hakmat jongki baro lada meo balong Jew me im gi gentle but kum me im gi Jew kum no me pen bori gi gentle ban kum me im gi Jew ka correction na nega jing pen bet ka bawan kawan na u junior mos Paul u bakhlempat yo Jisu u bakhlempat yo yaaj lang balu Jisu ka por jong ki apostol uni wana din Henry piyo hang ni yo Petros yo ga jing sngoret kabudan bangada sngolengo ru yo ni bau Paul nda bau yo Petros but yo Jacob but yo Barnabas baki klem ya bet kat kum ga jing shisha jong ga gospel banda bau kren yiki kamat jong gi bobon u Petros u klem pai kitien la ni u klem dom u priang ngayo ga jinglang ba bahaga jong Petros de hangta daga daw nga stunat inu brio bau admit yela de bau de brio bom biang umbat ye kata ga jinglang senran ga ba hakli nama pinda puli na ga bible inu brio u priang ru wat ye ne bo ong ga chiti ga ba ar Petros lu nang ba lai la pi puli u tho ga khat ga khat san wang tongan puli wang tu pin ye nyau ti ga jingyan sha slam utrai jungi bakalong ke jing penem kumba upol ru ubau parabanget be i jungi ula tho apikat bakum ke jing start ye ga bala ayo kumba kita ki sithi jong ubaro ru abau kuren haki shapang gini ki ru haki badan ki ru ki be ban sngot ho ye ki bagita ki bom nang bagi bom ne ki pen kelan kumba ki le ru ye kita ki wegi jing tho ye ban penjot no yala dehi fi u Petros no tho ye ki sithi jong hadu ke por ke bala jankut ke jing shikri jo ula de wa apostol ba krau tam penban udang tho egene ba upol ude shikri ba jo uba dan ke jing stan ka ba bleula ai how pol but bagi shithi ge jong ge de ge be ban sngot ho ka ba pen pau ba ni Petros udan ge jing long ka ba shisha upriang ba ude brio bam da piang ubam da sngot ho usngot ho ba umde bo piang lot fi kata ka de ga bo blay kwa ingi bangin dan ha bangi shekri blay ta daw nga shay sung tanat bangan yit yini ki apostol balay try me jet yu no brio ka e ka plan ba medan biang no brio bom nang bam start mi ne ka kam ka bom dalang long raf ka kom jing em koren ka chabalap don ka jing shep ting hay don pat ka jing sngoret fi kata ka de ga bangayo ha ga jing long man sem jing pet yegi brio finio wala dagi biang kano kanon reha bagi dan gijing serang kam ka spoilot yegi jing lang baba ngiyo ibo Petros u represent yegi jing shekri play kaba krau palat but ngayo gawai u Jesus ngapet yegi jing lang jo filapin mut dur bahdu bo undami pat do Petros kulam dengai ulet pai din ulet ceduriau Tiberias litong dokha loit lut ki jan shong klem jan uji sudang let wat u Petros ma udang keliu u Petros me yang banik ini pika ba pen pau ba Jisu usngot ho ye ga jing em jong Petros ula jiet ula khat unet wan but pilapin mut dor ba Jisu ha ga ngi uthung yo bo long o apostol rang ba uban sapet ban sai gilang prat balai fitem u play u yo ye ga donot marutip bakat ba u Petros
umpat yop diang yo mensim bakhoin unumpat long eru haga jing shakri tat hadu kesngi kabau jisu na kiu na sebeneng ruai hukumi ki senran bagi deban ap yo mensim bakhoin aga kamra ka baneng but de hang ta pisa sungut ho bandau mensim bakhoin uhiar haga kamra ka baneng u Petros ru uyo pediang ia ke ding ke jong play ke jingem but they hang ta pisa sut ho ia ke jing temu ke jong play but ke jing start ke jong play klempet iki tu ke jing klot ke jing long baro amaru tip bau nu priu de badan ke jing khat ke ba aru dan ke donot ke bebiang jing snoret but ke balai un sayo pediang yang mensim khot un sejop iki tu ke jing long bam long jong ubaro baru sekelalong upaya ubaklanya ke bala ubau play upenon kam rat bayo. Fi kata ka jinghikai ka bangga kwa bangan keren kendiat aga ni kepuan. Ngi long dah lendet lane da persyai kata. Hagi ni gisni. Ngi peji ki priu ki balong educated ki banang bestad. Ngi wat ki priu ki bakhamdan buram ki bapiang ki bamlek lumar. Ngi peji ki priu ki badan ki jinglong jing im ka baki ilong dan buram ki ibiang bat ngitung ki haga kam ke jomplay. Ni klempet laki don em ke jing khat. Ni klempet ru laki don em ke jing sngoret. But ni klem consider ngan bu de te ni klem da nyau ye ke jing don kam ye ke jing pendap jong men sim khonya. But ni fail. Sngo si benong kenega de dur ke besyai ke darna ke Bible. Ye ki balang ini sngi. Tang bangi klem tre ban bot ye ke nega dur. Ni peniang laka jong kerukom. Kabangi berkat bagata ke badai. Tapi pediang ni film pediangan ong baik. Kani ke nong rimbo jisu le. Kadai ke baniang adu ke bakut. Jong ke jing syakri belai. Hagani ke pertai. Bau jisu jiet iki apostol baro. Kidan la ke jinglong ke bomlong. Kidan ke jinglong ki betulat hagi jing im jong ki. Uklempet iki. Mdai ba unget bakin long sa kum tu ndrei utip. Ba ndah baki yo pediang yung mensim khoi. Kan sakelalut ke jing im jong ki bat kin salah banong ki paya ki baklan haka kam ke jong play na kata ke daw nga say ngau kuman ong baleng im pai biang siya ke basic ke jong ke jing le ke jong try bangin peniang ye ki brio lan ye bangin pet ye ki balang ba di ke jing siya play naka waypat ke perspektif ke badai naga Bible. Bangin umpet naga dur jong ke jinglong jong ni ke balang hagi ni gisngi. Ngas ngau si banong hagi ni gisngi kala tamno kala be pas na ni overtake. Mau kala tamno kani. Bangi pet palat na ke balong na ke academic na ke taga jingnang jing start. But ni persyangi ya ke ban peniang ya ke balang hakata. Bangidan gejing tip gejing nang gejing stan ban ngila tip sibon ngila puli sibon ban bangila biang kata ban ngimdei ke priu ke ba lek lumar ni mongi ngamau ma ya syai gejing lek lumar herenga keren shuai gejide baru Petros mangingi pet tang na kata gejing bet bagi jing biang ban na kata gejing nang bestat jing start ke bakidon ngi klempet na gejing khat ngada kwa bahaya kata ban keren ai kini ni u Petros unaga dur ke bakrau bangini iba u blay u lej wat u ada pedeng ke jing bakla ka dawa de u burami ke jing khat ngas si banong ye kata bangingi klempet ye ke brio badan ke jing khat ni klem itu ye ke badan ke jing khat ni klem burami ke jing khat jang blay ke jing im jang ke brio asngau ko man ong
perkhat bahai gani bang keren. Nai buram yo brio lani ki brio. Namar ke jingnang, namar ke jingla, namar ke jinglong bapau sabar. Ngakwa bapin pek ye ki brio kat kum ke jingkot jong play kepada na ke jing em jongki. Tungin perkhat ye gani. Tungin perkhat bahai gani. Banginum poi siya ka babakla. La saong e piba u Petros lani kini ki khat arngut kidon ke jinglong. Kabalong ke dur jong ke jing syakri play gani isngi. Mudur ujisu ujiet yo ne brio. Kumanga ong biang ubam i biang aga jing sisa. Hei utip bahaga sngi bau mensi mekoi uniar ke kamera kabaneng. Ndala pendap yo Petros dau mensi mekoi unsalong da wei padu brio. But ngiyo iya kata mak haki kamu apostol gunong ke ba ningkong ba deu Petros ibu ang yang ini kius kamera baneng. But deu Petros ibu keren ni kata jing sisa bagi deban pendap adu khat arngut bat ngini let lang ke don sispa arpungut ki jeri Matias. But they aga jing tuai lang jongki bau men sim ko hiar aga singi pendekas. But nda haba kami ke jing keren lagi pat ba sepang ke jing hiar jong men sim ko. Deu Petros subiyang banyalap biya ke kitab jong Joel. But dalam baga jing yalap jong Petros baki beriu ki kelama mod ado lajar. But deu Petros subiyang ningkong menai ke kamba ban penkia ayu berko kamar ke temple. Deu Petros subiyalap biang bagi beriu ki kelama mod sanajar. Deu Petros subale iki kamba ki baga serngiu ke jong u ke penkia iki bepang iki bepang yap silang. Deu Petros bepen empat iki beriu iki Dorcas. But ngakwa ngan ong ifi ngani ke par. Uplay ula pendan kamrat ba yo ne beriu. Ba unlong ru ke model kaba ke example. Mo jong ke jing syakir blay ke besisha. But ngakwa yengi menta tongin yo i. Banginum lang dalendet. Banginyo penye ke jing tray ke jom semu koy agi brio. Bangim da wadru ia kata ke jing pendap men semu koy. Bangi peniat ia ke jing syakir blay ngi peniang iki tangha ke jing start pertai. Bangi lendet no ia ke jing khat but ia ke jing ai ke jong play. Ke jong men semu koy agi jing em joki brio. Pi na pipet bahayo Petros udai upila u Richard jongga balang hadu hagini kisni. Man keren ni Petros menagi sengi. Balai na mga kuwa yangi menta. Bangin perkhat baha hatongi buat na em ya kejingle jong Jisu aga jedai bar Petros. Hatongi pet tangi ke jing tlat, tangi ke jing bakla, nangi pet tangi ke jing piang, pet tangi ke jing bom dan jing tuna. Nangi pet nakanong liang. Ngan siu pensyai biang ipi. U Jisu u pet ia ke jing kraw jong ke jing khat jong play. U pet ia ke jing iet ke bo Petros udan ke donot. U pet ia ke jing sngoret ke bo dan. But u pet ru ia ke jing pendap jong men sem ko ia ke jing em jong. Fi kita ki ngalaban ki jinglong ki nongrim ia ke bangiyo na ka Jinghikai ia ke jing khat ke jong play yo Petros. Tengin duai baki balang ini sengi ken mi ikum kine. Ki badan kene ke jing sengot ho no Petros. Nganget dan hagini sengi ke balang ke bakum ta. Tengin duai bau play un say ki brio ke bakrao ini sengi. Ngini duai no akhini ke par. Kupanga sngongo ime ablay banga keren ni kene ke jing shisha. Trying a duai ba men pen pai ki kamat jangi. Shagani ke Jinghikai. Ay ko try bangin yo Jinghikai na kini ki kanargot. Mangindala kin try ka ban penuan duri ke jing shakri blay ka ba dap da ka puram. Agani ka pertai ka ba e akat ni. Bangadangit ko try ba kani ka banga hikai ka nang ka jing mentoy ki popon.
Tuai medang dan ki Petros gini sengi. Kibadan ke jingkhat, kibadan ke jing iit ke jame, kibadan ke jing sengoret bat kibadap tau mensi makhoi. Trangi ailet syame ke beram. Hak kerteng ke jang ucis sengi tuai. Amen bat. Amen. To blame ker hui pi ko blai shibon.